Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kumshi benta berwanra yaki buit start themai halor karep karyang bat kari jingri. Ka Krishi Vigyan Kendra ka West Khasi Hills kan Pynlong yaka Viksit Krishi Sankalp Abhiyan ni ka pre-Kharif campaign ka bakat Sngi Kynthih na ka benta kinong rep. Ya ka ni ka campaign ka ban sedang nadu ka khandai trik ujemang hadu ka khat atrik ujiliu arajar pausan an Pynlong haki shispa prat ligi shnong hakaleng ki East and West Khasi Hills bat ka West Khasi Hills district haka bagi kinhun na ki tna treka ma per kin rong shiki khandai ligi shnong haka shisngi bat na jingi kai kini kan longru kum ka jingpen kre khnang ba kinong rep kinyo ban khet yauso ka jing tre shitam ba ka deru ka jing sedang ka one country one agriculture one team